Kajinge soi jong ki arngut ki menteri rangba u Conrad kongkal sangma bar u himanta biswa sarma jong ke jela Meghalaya bat jela Assam ya kasos kala penbait put ha ka babon tli ki shnong kila syak kinyat syak Assam kala penbitar shla ya ki paidbah jong ka di ka thaiñ khappud kumta menta kasngi kilonge lam jong kamalang kona area development organization harangkat ka jinge trailang but ka joint action committee ka pentup ya ka tarabari sector but jizang sector kila penlong ya ka jinge ya paidbah na simi naguri sha sildubi da ka bara ya ka lama but ya ki plakat balatho ya ki kintin penrem ya ki jingle ka sarkar harangkat ka jing perta ya ki slogan bandawa yo menteri rangba but yo sembut menteri rangba baki dei pan hiar shuki no ka jing perta paidbah ka long da ka tenghong but da ka beshimenta da ki rangba ki long me bat ki samla Meghalaya Meghalaya ako Meghalaya ako Meghalaya ako Meghalaya Meghalaya